Shisin hagwe kapor udan utamen basyong hajan kajing hangit jong kawe katrin renggat bat ukhon jongu ubal laipos nem kerta ubasyong mar persyayo kade katrin kabalarap semam daki passenger ki bahala ki jong kirta jongki don kilong kimi kilong kapa ki samla balik school ki balik college ki balik tre lekta kinong khayi bar kinong terwa di tiar don nap dang jong kita ki passenger ki bayakran yakhana don nap dang jongki ki ba pulekot ba don ru nap dang jongki ki bathia Henry kibabun kibon kam aki phone jongki kansan hangta ta ukhon ubala life house nem jong uta utamen pe shabar jong kata katrin lamba kata khalki uyoi yak takilom yak takiwa bar udap da kajingmen kum ukhana ubadang saus nem haba usyong kali upe shabar uyoi yakilom bar wong pa pe kitikilom pe yak tikiding kibajarngam ani kat no kajing itanat jongki dei kibru kibadan hangta kila phala ya kata kajingle jong uni bru balai post nam kerta kumu khana badang saul ne sans nem bar kibru kibadan hangta baro kila phai lagi khmat jongki syao ta utemen bad ukhon jongo bar kisngap ya kata kajingkran jong ni ki arngut sikpa sikhon bar kila stang banyakran iwe ya kata kajingle jong uni ukhon jong uni utemen don kibaong ani tengkli imadei dapat ya kedur om ikop ulong ubabej bar kansan hangta stang hap sa uslap bar uta ukhon ubalai phos nem uyo iya uta uslap bahap upendiang daki keti jongu ya uta uslap bahap baduong pa kat no kaji itanat jong ni uslap pe ya uni uslap ngamla mundur syu kat no kaji itanat jongu ulongkum umalun nai bang yus ngau barkat bah kita yang keren hangta uwei nang kita ke passenger umla syu ya kata jingle jong ni ubriu baduong hau kupa jongu sungum ha se ba kontrol yo khon jong phi ulapan butan yang ki badan rengkat hagan ni tren bar kita ki weru kilastang banekren kumta bad uong shushu ya utau temen balai phim yalam ya ukhon jong phi sha mental hospital kumne phi yalam yu saki jaka ba te omlong phi ba uni utemen phai sha uni ubru tak jingjau mat bad uong yu ko ba kokong bad ya baro ki badan hapo jong ni tren ngat pan map na phi nak benta kane ki baro Henry ngasukwa bangi thui phi bangin ang shuwan po hospital ukhon junga ulong ubamat la nadu kapor balak hayu bat menta la shitiyo ula ban yoi ula ban imat kakmi jungu kalayap arta yaw menshwa bat hashwa bakaniyap ka ay sumbha yaki khmat ki ba kornor jongka bat kumni ula ban yoi kini kiding kilom kiwa uslap kilong ki bat thamai haka jingim jungu sngobha ban map yangi ladangai pinwit ki panthut yapi kita ki biru ki badan hangta om tang baki ngosi baki bishari okpa bari auto khon dakabaong bo khon jong ulong babe Henry ki sngongu ya ka met jongki baka trekam khlem jingwit khlem jingduna bonsen ngi shimsting yakini ki haka jingim jongi baka ne ka jing ia uble yangi ka jingla kren ka jingla yat ka jingla yoi ka jingla yo sngo bat ki we ka jingla jong ka met jongi haka jingim jongi kalong ka bakodor hatu kata bat shibon ki bangila ban le naki kan mau ya kene bahagano kono kapor bangi kendo ya kum kene ki chai priu ki bamdon ka wei nap deng jong kini nang ban aingu ya ka ka ba phidon le ka jimha na ka banta ban pelong ya ka jikim jong ki ka ba itnat bat sakawe snobha bat snobha waju bishara yano yanuru klan betip ya ka jing shisha shepang jong ki to play kurkui pi